Puat ba ulak ban lum kat ba umman haki program perthai om haki jing mani blai. Ya kane la ong da Reverend Bat Kupar Dunai haki jing pelait kubor jong u syakilat pathai kubor. Reverend Dunai ula ong ba ngoi ya kita masa bala penlong da ke sarkar jela ke ke ba puat ba usak haka dum ke lengok kalong. Bakam dan kanu ga jing tek la kam bat ke jing perking yaki an ke kot kakia yaki program perthai. Kum ya kata masa Cherry Blossom Festival Kajing pli ke East and West Khasi Hills District bat kijing lompat ba ha kijing lap ban penbenai ki kertang nong job election ki badang sudap penlongshan. Ula kentu ya ka sarkar ba kadai ban le kumju ya kinyam bakin la ban ya ro ban penan buram bat ban mani lat luj ya ublay ba im. Ane ngepor bon ki bangai susah kalingo. Ki ko ban mani ya ublay. Nomor nadu kepor ba kidon ki election campaign ban kan bas si candidate ke bela election lagalong ne po kasi hills jongine ha Garo Hills ban ra mi ke result saya di victory campaign nang tade sa ba benkiu district ya ga Mairang hoi umdan nganu ga jing so bisni ini ke baro khoi ne silong ba kong gyo nong mani blaying chusa akalingo mal ipan sa ne ga Cherry Blossom Festival bau pai ba om nang lagi hajar ne lagi bon po hajar gila banyulum om dan kanono ga jing ai nagliang kibor ki hajrong bakan no pai ba ula banlum Baktu invitation ru kebangi ini kesi kelong la invite ya baro bikin one. Te kumbalaja ha jingja keba dang news kelong balami kijingkul mar ha gawe ni function but ladai bandan ru ki jingmasa ubasir kai indra ngai da kajing jong play chomlayon kinu ijing jagi ba susi. Rekan ni pan ba hai program bala penlong hagi ni function ba fair ki balong ki badai jong ga perthai upai ba ula bailom kat ba mon om dan gi hajar ndai de gi fau hajar lam on gi fau hajar iman la ban yalum re ga sngi pat ki bangai ki buka mani you blay ngila haki open air nei haki jaka banyak lompat ba ki ba sabar gi mani kalong tang kumba si hajar badru restriction kumno ba ngila ban yalum ketaru dengan pengemau biang kalong tang si hajar bagi mani pan kalong nyopusan nak si spa person jong kejing he kejaka Tega ba lingo kalong ba ya jing mani blay la su kem jubor yusti kanu bangila banrung kanu ngila ban len kumno begini syong kanu jengai we nya doan hang to hari ini program fair pan adu bas danga election campaign bat kwe function ru habaki tu giba dai ki briu giba thawi gi niki an blabuk kepang kimya syong to social distance yang ini lebu ahing mani yang syakri yang boleh kumba sanfut injengai we ni we bat ke ba hap te mas war ke barwai ban yaro ban mani ya boleh ru badan sibon rugi gi kendon belabu hang tu ki bangim la ban penken kum ka an belabu bag je lum ru kalong ke ba hagi mani kum ba nyau pusan person hoi songo ka sarkar ai kata nang tai songo ru bagal ai bangila bailum pai ba sabar open space sejar rei balai bangi yo tangkan ni ban mani you boleh labu no iput kumbalong kiri komnes mensua bagi rekomnes dan mentaru kom hagi yo jak ba fair ki jakaru ki ba dan ki ri ki ba myo ban layu ban mani try labu kum kini jai kendon Tiene ka jalajung ila barong kada dei siata ka babun pai kristan la kem kani daki bo bana jrong kadon jingmo di chalenden hatu ko ang mano kidon ki bor ka jingdum
challenge ni ke barafar taung blai batim hendai komno ba jaka pai ba la belum kat bamon hai ki program jong ke ba dei kenja bertai rem ta ban mana you blai ban de wai you blai ban wad you blai kiru thrang you blai ban chakri you blai ba ko kerpat you blai ngimla te kala pansa kalingo te ne pol ka ban appeal ko pastor ubadang ikit kle ke balang ke babon bat ringkat ru bat bon bat ke para pastor ke penso ke ba ikan spangane bangira kwa ngi songu igi bori pa ke ne ken island lemming again ban mane ban sakri you blai tangin ki program jong ka persai kilaban yele karwaman omdan kata ka jing ya ha kata ka lenti bagi ong kata ka protokol hindrai yangi bangai ban mani you blai pat labuk protokol ban ca tang kata tangun ban yarung himane kata tangun ban rung hayu jaka mani kata nengon kum labuk hang tu ka percentage nang taru ha jaka pat ba pat banyelum ang siajar gun open space kata kamun lagi ini ki function baru ke belong ke bangi i ba kibri jo ke berhila bai lompai ba umbang jipan tieng ban nganto kunyang jipang war ki inversion la thoru la ong bagi ba invite kibri ru all are invited hei hagi jaka sikri you blai pat umdan ngomata la restrict no kaya jemut ke ni ban mani you blai umlong banyak wantan siapa partai pat kat baman tengok basol nu khobor ban appeal bada kalongkom ni yang jeng syakri blai ka ba magalong yo blai un pha ka jeng bishar ka ba syirkai na jorong nomor umla bela kai buat blai umla ba ngin pen kraw hai ni program partai bela banyak lamru syak jeng mana you syaitan imba nam taki kam jong ke jingdom la ban le kat baman dei kam jong ke jing syai jong blai ba em blai jong jing syai blai ba thau le bu ngem la kan pekan mau biang hangi pai ke history hang no jaga haba la khampalat ke jing mani blai ka wan ke jing bishar ke jing bitar jong blai ba kom tang ka ba ni kan ja gri ke jongi je breu jongi hajala jongi te jing pat jong ga long ba ai lat lem ken ni what I ba that same yardstick ban penyeper nek program partai kat bagaimana program mani you blai pat la parking pat hadu bam solong lai lu chu ban yaro ban mani you blai bat ban patai kuno ban mani you blai hanu ban mani you blai kair ko mani you blai ka ba ngi bangai bat la ai kata garants da khtin you blai kham dam ngi kristan ba kumlungin syakriban mani you trai sa ai ngin numpen baklai ke ba bible kala tho nambaklang ba ma ban khang yang jeng mani blai kham tam ikba mani yo blai uba long nong buk nong thao ba unong penlong bam de ban perking dik an brio hadu ban pelong blai no yang no ka jaji stam jing pang baro ban tiang palat hang di ban semar re ai ba ki blabo ki ain ki kanon ban semar mekir ken pelong kata kanuksa ba mekir ki le komju haba mekir ki khamle mekir ki sha ba ki le roman ngi pala sunjom nyom ban la ban ong ru komba la nyom kiri sencar komunis ai brain plan afi perkhat bhai kan ni ai lat kan ngi bangai kham nak mai kristan ko ban mani ban ro utrai ban syagri utrai ban duai kan ngi borin duai ke ban nyelek persya yani ki kenyang bro jaji pangbuan hani gari jongi bat keleng gari persai om dei tang dai start brio ban om dei de gini ki kam festival partai ki ban be itu kenyang jingpang dei tang da ka bor ktien ke jong blai ba jing duai kupna karpa de fi syaken yengi ki bangen ngin mani you blai walau gom faro jong gari Egypt walau gue ki sim ki bangi play ke bible history ke ba ile ban khang persya ya ka jing syagri mani you blai habagi le gom tang i history kom no kaya tu no history bau blai ban hap ke jing bisa halor jong ki hai sem jong ki bag jing jong ki ka patan jong ki baro jadi bagi breki so ke ni ke kalana ko mat bar ki ong atrai ngala bakala
Plan ila bu ni ang parking gibri me mla ban chakri ban mana syu me. Pan manu blai klaumot bo blai usai ki bad blai ru usai kari ban riu baro ke ba wat yu blai. Mala tho kita ar chronicle nang ba hinyor ka sao. Again phairo syu blai. In flag pop. In kerno nagi im jilong ka ba ya palat iki ang yung blai. Ngi klaumot ka mesim ngi baro ngi dua yu blai. U blai u kloi ban ma ban pen kha kari baru jongi baro. Tang ni we kala am tang long mele sang ni pang ni corona ida ka bor ka jing duai ho jing ai vaccination ka jing ai duai ru ka babiang hendai ai ngenum klat pat bro ublei. Beriu doktor ki start san medical kelabat ai ka jing pen kuat hendai tang ublei ulan ai jing pen kha. To so ni khobor ngada kar pa le alat lem ngi. Alat lem ngi begin money ngi chagri ublei. Kung alat lem ngi function barak jaga partai. Kibra ban long ke jing money syaitan. Ke jing ruai jing syar kala ban long ke bai amresho ke ba ong bayro ublei. Ri bayro pat ek bamdei no ublei. To alat ni ngi ro money ublei ngi chagri ublei, ngi money ublei, ngi dua ublei. Bengai ka boring dua jing ublei kan pen head krat untuk kanyang pang baro hakadong blai khpa blai khon mes me kho dong rai Jesus Christ. Amen.